Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kynnoh Youth Council Madan Rating Unit bat Nongtrei Circle kalabo jingkeli ya ki bor bahalor halor ka jingkren Tohmet jong ka wei ni ki Nongtrei jong ka tenat ka Koit ka Khiah ya ki Paidbah ha ka bakila pentip bru ya ka ni ka jingjia shi ki nongelam jong ka seng upa Joy Pankon ubadai organizing secretary jong ka HYC Nongtrei Circle ha ukurwo balapha sha ka Batesi TV ulaong baka seng ka penremjur bat ka dawa ya ka ni ka Nongtrei jong ka tenat ka Koit ka Khiah ban panmap hapo arpo saw kunta henry lum kumta ka seng kam ban se ban ya chakmat daga wai pat ka lenti ka pating ka no ko mun shape na ka lenga seng indap da ka jing sngolomo shikada ye alor ka jingyo jingu jojuni na ki babuni pardo ki parasnam ki bashong masa hangni hapo shnong madarteng halor ka jingkren Tohmet jong iwei na ki Nongtrei jong ka tnat jong ka Koit ka Khiah halor ka jingle test coronavirus na kaliang jongi kaseng ngaliya kendu ya iwei ni Nongtrei ibatrei hangni apo madarting dispensary henry halor henry onda ngila ya kendu bat onda ngila Kren bat henry bat ita i Nongtrei ru batrating pi ne madarting pi dispensary idiru i in charge harus ni nilayo ni Kren bat henry kata ke sing Kren kajing batay jing iru kamsai dalile ruan agajing tep bat kajing yosno jongi kaseng ikentin isno sang such kadi hakaba ini Nongtrei la Kren ya kini ikentin kumni ladang limon mangi pipila banyam kabamut iu kaba mai ikren ya kini ikentin kibaktas kadi ya ke imlang salang Paidbah borok kowe kajinggeli ke bami mentah kalau hatu ka sarkar jela lani katnat juga Koit ka Khiah kala thok ma bat kala syukur ma ya ki kalam ner ya kri Paidbah halor ka jingdan jong niu khanyang Jepang corona virus na kalian kaseng bat kum kri Paidbah ru ni burom hi ya baro ki batrei ha katnat jong ka Koit ka Khiah kumi ki doktor ki nurse ki staff padi parohi ki batrei ha katra chuka Koit ka Khiah henry idei maki kita ki frontline workers ki mangindong no ki no henry apa kita ki frontline workers pan ki dei berken macam kapu ya urid urial lani ya kiri Paidbah baro bat akaba khadu khadwai ro ne kalian kaseng ni peremjur bat ni dawa bat ni aipor arf sau kanta ya ini Nongtrei chuka Koit ka Khiah bai dei ban chakman ban palma bat penshai halur ka jingkren Tohmet ka jongi henry ladai wan chakman na kalian ka sengi haban shim no ban nyanyo de kiwe pat kilat kelenti hak bangin ajing sneng kumi gni ki chai bru ki bale kum kerudum bat keru kla